in terms of a charge sitting. Ka Captain Williamson Sangma State University kala penlong ya kajing lang bishar benia ka bakongsan hinen kesngi ha ka Jaka pule jongka ha balal gre ha ka baya day bat kijing ha ka liang kijing tay. Menteri Ketenat Pule Putih Urakam Sangma u advisor Ketenat uba HM Shangpliang bat u MLA Kathan u Subir Marak kilaya don lang bat ki he jong ka ni ka school ba banyak keren ye kijing ki bia day bat ka Jaka ka boarding bat ka jing penbiang ka Vice Chancellor jong ka tega school ba ka Dr. Vasanti Vijay Kumar kala banjur ya ka jing lang banya chakman. Kadba registrar katega school uba Ambrose CH Marak ula batay siya pang kajing job bat kijing ki badang don. Kajing poy siya katong kabakongsan kalong hadien baka Sorkar kala Aiti ya kajaka ban Pynïar kaba pinskem biang ya kajing angnut ban pinklan bor ya kajing puli kabakam shalor ha kajilla Meghalaya. Ka tamasa